Pibor punya school jongga Kedong Hulu Presbyterian Secondary School Riboy District. Lembaga nek jingpan bena ki khot application na kabenta ka wei ke post kam nong hikai ha ke school. Ki jinglun kam na kabenta ki bakwa ban apply kene kam gilong ka kerdan pule BSc PCM bat on kam perkhat kerpang ya ki bala pendep ya ke BEd. Katarik ke bakhadu ban penpoi ya ki application kan long ha ka ar pusau terik unaitung arjar arpsan. Katarik ban interview kan long ha ka arpo hundreu terik unaitung arjar arpsan haying school. Ka jingsi bena kabenta ketika kam kan long khat ar hajar tengka si benai. Na kabenta ki wei ki jing tip ki bakham nia ki badon jing mut kin sung pha ban phone hau number nyo hundreu ar nyo khandai sau hundreu nyo sau pra. Ye kene ki jing pen bena lapha da secretary ka managing committee jong ka Kedong Hulu Presbyterian Secondary School.